Khublei baroh khoit ba peit mynta kane channel jong nga mo. Mynta sngi phi lah ban tip ine i kynduh i Bah Deng Dohtrong mo. I Bah, bad phi ong kyrteng kumno tu shisha jong phi? Ka YouTube channel jong nga. Em, ka kyrteng jong phi dei kumno shisha? Oh, ka kyrteng ba shisha ka dei Arkelius Dohtrong. Okay. Te phi don YouTube channel ruh ba kyrteng kumta ne? Hooid, hooid. Te mynta sngi nga sngewphylla ba nga ïohi ïa phi mo ba teng teng da i hapoh channel jong phi. Phi long dum moidur. Bad da i mynta sngi pat nga ïohi phi long jai jai, u briew ba jai jai, da kumwei pat. Te phi lah ban batai khyndiat hi halor kata mo, kwah ban tip. Kawei ka long kumne te. Namar ba ki briew jong ngi haba ki peit ïa ka social media, ki la shim serious palat te. Shim serious palat. Te kane ka pynlong ïa ki ba kin comments bakla. Ki comments kumtu ki pyrkhat beit ba une u briew u long abnormal mo. Abnormal. Te ki batai pat de thik la kumba ki la ïa thiah lang, ki la ïa shong lang, ki la ïa bam lang. Dei na kane ka daw ka mut kaba pynlong ïa nga ba ngan leh khnang ïa ki baroh. Te katu teng teng ka bun sien ka dei ka jingpynbyrngia tang ba ki dei ki topic pat ki dei shaphang ka pyrthei shisha mo. Mut ka don ka message ha lyndet kein. Oh, ka don ka message ha lyndet. Te dei na kata ka daw ba nga ju leh ïa kine baroh khoit namar ba nga ïohi ba ki briew jong ngi mynta bun sien ki shim interest than ïa ka mobile mo. Ïa ka mobile teng teng. Haba ki lehkai game, ki lehkai game to ki la shim interest ïa kato ki sna ban trei ban ktah ne utai mo. Te kane ka pynlong ïa ki briew jong ngi ba kin jaituh. Ba kin duh kam. Lane ba kin pyn-waste kai ka por. Ka dei, ka dei. Te ka jingong jong phi, phi lyngba ngi la mynta ngi la don kane ka social media, ka mobile mo. Mut kane ka lah ban pynkha kam ruh mo. Ka lah ban pynkha kam ruh, hooid. Namar ba mynta ka haba ngi nang ban pyndonkam mo. Ka pyni, nga lah ban pyni ruh ka nuksa namar ba na ka YouTube channel jong nga kaba tang da ka mobile nga kamai pisa. Sto. Ïa ka dei halor jong kane hi ba bun sien pat de haba nga kren nga kwah ban kren beit ka nongrim te. Tang ba bun ki briew jong ngi pat de ki comment sha nga ka mut da ki kynsi kynsang dei na kata ka daw ba ka pynlong ïa nga ba nga nang leh khnang shuh shuh, nang pyndom ïa ki te. Te kam pher ta kynsi tynsang te ba phi ïaid beit ka lynti kaba dei. Kaba dei, ho. Te nga kyrmen ba phi ruh phin mih beit ki topic shaphang ka imlang sahlang hi mo. Ka dei, ka dei. Ka dei kata em? Ka dei kata. Ka dei. Te khublei shibun, nga im da shisha uta u briew bapher mo na ka social media. Bad ha ka pyrthei shisha pat long kumno mo. Khublei shibun, Bah Deng mo, khublei. Khublei. Ta, khublei.